Ngapdiang sang bhai phi sha kani ke video bathamai ha kani ke video ke bamenta ngakwa ban share bat phi shaphang karukom ha kano karukom bangintip ya ka kilo jong kisniang jongi ngimla ban yo ka jing theu lada kisniang jongi kila da he palat ngimla ban tip kumno ban theu la yaki ngimla ban theu yaki ha ka jing theu ru te kabasuk kaba ngakwa ban pen i phi hang ni kalong ba da kaba shu theu tang da i tips namar ba ngila dei ban ya kershan iwei pat ngila dei ban support dalade yalade namar ba kani ka kam ri kam le ka kam ris niang kadai kabala nado ki por menshwa ki me pa jongi kila ri kila alum ya kisniang kila pen inuk sayangi te hakani ke pateng jongi ke bamenta ngila dei bandang update ne pen bahasyu syu ya kani karukom ri jingri ken te hang ni ngakwa ban pen i namar ba ki bunhi ki bak keli ba balei ba kisniang jongi ki lasu ngila syu ya di tat bat kinong tiet ru kila teng ki yo nong teng ki du nong te mangi kinong ri ru kinong rep ru teng ngi la du nong palat namar bangim tip ya ka rukom theu ya kini kisniang namar bakila he ngisu antat ya ki te ngila du nong teng pat de ngila yo nong palat ula du nong unong tiet te hang ni ngakwa ban pen i phi da ka ban kershan iwei da ka ni ka rukom ngakwa babaro kinong ris niang kin bot lane kin tip ya kane kenang bangin nom laj bandu nong namar ba kumbalong menta kador yau jong kisniang ki banam nabar kadai shispa prapo shispa kandai po hadu arspa ru teng ki di kat bangi pade namar bangim tip ya karukom theu rakum namar bangim la ban ra lane ban theu yakini kisniang jongi theu kilo yaki te kala long bangi ditat no yakini kisniang jongi ken teng ngi kala du nong da ka bangi ditang ha kador shispa san po ru shikilo lada shu antat kumtu te kala adai khamtam le kisniang ki bangi ri hingi ai bam hi sheni sheri lajong tingila adai la kumno bangin yo di kisniang jongi ha kador arspa san po shikilo kata kador kebatat namar ba kador hayau kamduna na ka sauspa tengka sikilo te balai bangi kinong rep ngi ditat ya kisniang jongi la kumno ngi dei ban yo nong namar bangi la sumar yaki te hang ni ngakwa ban pen i phi ya kata karukom kumno ban theu yaki bat kawai ka formularu ka ba phintip kumno ban yo ya ka kilo wan ngan pen i phi ini ide isniang iba ide isniang khasi sniang siteng kumbang iong ide idon la nyau benai te kidon kiba oddo shane shnong ki kwa bantet te kila wan pan sisien hakador prahajar kipan te ngamtip pade namar ba ngikwa bantip ti kena kat no kador jong kat no kilo une usniang udan te ngala dakani karukom ngila bantip kat no kilo une usniang udan straight 37 37 lai phô khăn đai Unil sniang pin haban kabanang kong kadai nakli haduk sedong
pin theo nang ta pade une usniang udon lai pun nyau inci na du na kli na ne na pedeng bek jong kini ki skor hadu atdong nang ta pade pin theo pin sim une utit na ne no jing theo ba pio theo nang ne nakti hai ne benta saudong nang ta pade ngan pen i pi kumno ban ken ya kanika karukom ken namar une kane ka benta barabor ka khamhe une udon lai pho khandai inchi kanika benta Yeah. kane kadai karukom ken jong ki British hangne kadai ka white into length divide by 400 equal pound ti hang ni 1 pound lane shi pound kaya rengkat 0.6 pa sanpu sau kilo dengan pen ia pi menta hang ni namar utu usniang bangila theo udon ka white kedai lai pokendai arsin nang ta into ya ka length pade kadon lai pho nyo divide ta usau spa te ngatharai barok khoj ngi adon ki smartphone ti sing bahasa ki smartphone bangi adon menta ka calculation ka dekat ni da pi pen pin yo si spa sau pho pound She's pak sau po point en riu kendai arsan. Tingin pen kela pada ya kani syaka kilo kan menta. Pinto ha Google sim ka phone smartphone jong pi hang ni menta pound 2 kilogram. Nang ta menta pi la yo ka pound into kilogram kadai 0.454 kilogram. Mentangin thok pade shispa sau pho ti kan wan kat no kilo haka kilo pade menta une usniang bangiyo ude nriu pholai kilo udon menta hangni ladangi di ki une usniang namara udon nriu pholai kilo into arspa san pho si kilo mentangin pej kami kat no kapoy hatsan hajar news pa sanpo kani kadai kador kabangi dei banyo yo une usniang jongi ken ngi kinong rap kani kadai kabanga kwa ban pen i phi khnang ba phintip kumno ban theo ya ki sniang jong phi ha kador lada phi kwa ban pen kiu pen hiar ka syong kat kum ka yo kador yo te nginia persyang ban ya bej lang ban pen i lane bandi kisniang jongi dakani kador kan kasyong kat kum kayo kum banga ong mene bagasyong kat kum kador yo ngi habban but ya kata ti kani kadai ka rukom ka basuk ba phintip ya kisniang jong phi kat no ba phin bu dor ya ki te khuble sibun